Atu Donald Trump udon ka jingtmu ban long try bat ban thitno shisndon ya ka Gaza Strip. Kat nang yat kisngi bat kipor ka jingyatai halor ka Gaza Strip. Kelanang yai kluit shushu kamtam hakilat pathai kubor baper jong kiri ka perthai. Namar ka jingtmu jongkari Amerika ban pen khutno shwa shipor ban pen khutno par ya baro ki jabo Japan napo ke Gaza Strip hi baro kawai. Batru de ban paklit sa shwa shipor ya ki briu nong Gaza shakiwe pat kiri ba marjan bat shakiwe kwe de kiri jongka perthai. Dai hak arpusan tarik ubenai baladep ban nakliang Donald Trump ubadai presiden kari Amerika ulah siam halor katai karai jungu bat ban terwa syakiri ba marjan ka Gaza bakin pedang shwa shipor yaki pajba syakiri jongki hakba klem dap penslem nakaliang kiri badon hajan jongka Gaza Strip kum kari Egypt, Saudi Arabia, UAE, Palestine bat kari Jordan kila pak sendon daka jingtho badalele kinomla ban pedang yakatai karai jongkari Amerika ban pedang shwa shipor yaki briu jongka Gaza Strip tathadu bandala ban tei thmai pat yaka halor katai ka jingkanta jongki nakaliang Donald Trump hakane hi katayo kabaladep uloong bayak bamta uladon ka jingtmu ban paklit sakno yakite ki lakngot kinong Gaza Strip hapo kiri badon hapo Afrika kata hapo ri Morocco bat haki benta jongkari Somalia namar ka jingbom pedang jongkiti kiri bamarjan jongka Gaza omla ban sngotu ke ke jingmut ba Donald Trump udon hapo ka jingmu jongu ban le katya kate kam Henry kiri pej perman bat kiri watnya kila aiksai ba Donald Trump udon ka jingmu wat ban tiddu no sendon dakari Amerika ya baro ka benta jongka Gaza Strip kabala penlong ya uba unshim ya karai rangba hadu kat katei karai manhakas ngisa janyu Donald Trump ula aik sairo ba ula ban sya yaki katu kani hajar ngut kinong Palestine bakin wansa shwa shipor hapo kari Amerika ba katei ka jiktmu jongu kan urlong shisndon bat ula kularu ba anda habalade bantai thmai pat ya ka Gaza Strip hi borok kawai ansala ban thau ya kilat aikam ajam ya kinong Gaza hi anda ba kilawan phaibyang shala ka jongka jaka habashim jingkli nakaliang ka DW News channel ya ki pajba badai try na po Gaza bahato kin piang nem ya katai karai balatmu dakari Amerika donna pedang jongki ki bala jubab bahkan bahashibun yaki bakin yap hala ka jongka kno ka siap wat lada kitip syai baka jing sosat kan sawan be yaki namar ka jing bom don shu yakilat kamai kaji ban pendap ya ka jing don kam ka ba man la khasi bat la don ru ki boong bahkan bahashibun yaki bakin penkongu ya lade halor katai karai jongkari Amerika namar kumno kin im kin syong kinsa menta hakum katai ka jaka kabala bu jingma ya ka jing im jongki namar ka jing pralut ki ying kisem kamtam hakaliang ka kwet ka khya kala ban bu jingma yaki lada kin yai imsa hakum katai ka jaka kumta ni kermen skem ba ya katai kakam baro ansala ban le eino hakini kisngi bat ki benai ki ban sawan